Ngap da kecing kemen sa isisien hari ke por ke bementa ya ke banga yopat ban ya kren biang bat pi na ke tien ke ba em ke badan bor ke jong utrai unang penem jengi u Jesus Christ. Na ke sengi ke kren ke tien ke jong blai ba ngai pi yo snowy ke tien bat ngai ke tien ke jong blai ka rung ha ke man sim ke jong pi ba ke tien ke jong blai ke ai jing em ya pi ba ngai kan ba pinang sngap kalau begini osngau ke ketien ke jong belai sisa kanang pen kelador ya pi ketien je belai kelong kit kemi pi pet ya kit kemi pi pen bet ya la de kan ada kadan ka thomut thomat ne kata ka itmat ha ka jingem pi pet ya ka yet ka batai ya ka jinglong ke jong tau brio pen bet ada dus nyu ne ka jan ka nep ka dur khmat kum ta kat bo i ha kata ka yet upen bet ya kata ka jingem la ne upen bet ya kata kaba yo i lengba kata ke yit kemi tading ta bangi pet ya ke tin jong blai ke yit kemi ya ka bangi yo ban pen bet ya la di hala gasngi bakani ke pon mentang kwa ban kren chapang ni reuniam bushar khaitam ha ka bible reuniam bushar khaitam ha ka bible bat nga habang pet ya ke tin ke jong blai ngam pat i kum ni reuniam ubada i chi sai ta kan niam jong ubada burom si sai ta kan niam ga jong bat habawan ki weipat kita ki jinget udah isi ya kita wong kita gede kita tang ki kam kai sudah kino hikai bakla sudah udah it pai tekan niam ga ju hado ba udah yo kita ki weipat am ki kenhon udah yo ban pensitam wat hado ban penihap ro uni ubriu ubangang keren mentah udah usol jonggat tarsas ndan reuniam ubakam serkai ndan reuniam ubakam reuniam ban ya uni usol jonggat tarsas umi da kani niam Jew ke Judaism bar udan hangta lapan san lapan he yu udai Pharisee jongki Pharisee open itho ila de habang aple ka tin ke jong play wong gum ne na ke city ke jong uski Philippi kan long ba lai ke ke khot ka ba santer ter wong gum ne bal ot sharing ha ka ba prasngi na ke kinja Israel na ka jat Benjamin u Hebrew na ki Hebrew wong syapang ka hukum Pharisee syapang ka jing syarem uba ben ya ka balang syapang ka hok ka bana ka hukum uba khalem jingrem wong ladanga pet ya ladi ngadai bobyang tam na baro ngadai uba kalor na baro lene uba long halor baro bani ki weipat takada uba tay ya ladi em wong ngadai reuniam na kirianam ngadai Pharisee ni ki Pharisee nakajat kung ada Hebrew naki Hebrew ong nam nakajik syarhem nakani niam wong ada syabu syarhem naki syarhem tam hado banga pensitam bat ka balang masyapang ka hok na hukum wong ada waklem jingrem wong ngaklem pen kai ni ka hukum nadu badang red adu menta ngade bayat pet ngade bahok tam ngade buriu babet tam badeng ta habau yo snow syapang tau jisu habau yo snow syapang kita ki numbut jong jisu udah isi tam yaki wong saka eipat kata ka bami menta saka eipat wei tau jisu ski kita ki beriu jong kata ka lenti udah bitar udah medur baik bakini ki hikai bakla kini ki hikai bakla ba ki alam bakla ki babun namar memakiru ki la bakla ila de takada unang medur ba kialam bakla sai ki weide badeng ta ban pensange ya kaneka movement ban pensange ya kaneka niam utharai bade ka weipat kan niam ulai ban pensange ada ka bor brio ke jong u torchor ita ki kristan moi kita ki numbut ki jong kris oda isi yap yaki oda shoni yap yaki wong bakani ka de tangga jing bakla ka de sisa tangga taka jing lamler but udah syrai udah syun ko mga ong yapi ubada pensitam ya ka balang udah ben ya ka balang udah dei sisa uba shit rahem na ka bentau blay hagata kan niam rim ge jogu tadeng ta usno be bakan ya kan niam rim ge jogu usno be kan niam tenrai ge jogu ko original baru usno be am bam dan pada ka wei ka ba khamba ban ya kan niam ge jogu kata ka de ke jing snow jong wei reuniam wong be kane jong atu de original kane ke jong atu sisa ka dei ke biang tam ka batam kiwe kimler ki reuniam lese ki laban snow tho gomta hanre uni reuniam ngong film padan reuniam wana new jor ya de bat uni usol jong ka tarsas mar film la ban new jor ya de ba uni namar uni de reuniam na ki reuniam
uba syarkai na ke bi syarkai tam uba da ichi chai ni ganiam bong salia ta de ge eru henry kalong kumta udang mutur bau jisu udai uba kisya tho khana kai mutur ba utau jisu udai uba kisu lamler kiong uyo sngo bau jisu mi ipat mi ipat yu kata kai kata ka jing mi ipat wangan penyap ki bat hang ta fin pai ka tin jong blai ki thu ingi bau sol ru udan menta hagata ka jing penyap ya utamen basan ubanen kong na ka balang utamen basan ubanen kong wa kerteng Stephen maka babal ki thu ingi ka angkom ni ka kam ki apostol ka nong ba nyaw ka ni ka khat ka ba indo san pun ri ter ka angkom ni baul ong akmi ngayo i ka beneng balape bat yu khon ubrio bodayang syakti ka manublay kani di ka kentien ka ba Stephen Ukraina Henry kila pertada ka kentien ba jam bat kila set lagi skor bat kila ya pet kertlap da ka wake chingmut na bat kila ya shop no yu shabar ka ta ka snong bat kila ya lentemau ya kita kinong plate kila bo no ya ki jan hagjat we samla ubakerteng usol ni ihang ni bo usol widan menta hagata ka jingelen temau ya uta utemen basan ubaneng kong usyakri jong blay Stephen ka Bible ki to abo Stephen Ukraine ni ki kentien kita ki breu ki set kelut ki skor ke jong ki dia pertada ka kentien ka jam bat ki ya pet kertlap da ka wei ka jingmut bat ki ya shop no mut ki wan bet du mob ki ya bek kertlap ki dia patar bat kumta ki dia shop no shabar ta ka snong bat ki lep ki dia tan kumbatan ni ka janjot ki tan ni shabar jong ta ka snong bat ki len thamau hangta bat ka babel ki thu ti kita ki nong pla ki le bu no ya laki jan hakajat we tau samla bo kerteng usol ni hang ni ba usol we dan ketilang hakata ka sni ya ka ba lapen yap yo Stephen udan bentalang hang ta witness lang ya kata mauro nga ngai ulaya pertahang ta ungam kwa wan yo snow ngai utuit lang baka surjung tau pai ba bagum ta mauro udan bentalang hagata ka jing penyap yo Stephen rei kai ka baja hadin nang ta kani digal nong ka ba nyo ngipai kal nong ka ba khandai pat kababal ka ong ni tiu sol haba udang persat igi jing bernyam ba jing penyap igi senran utrai ulalek haurang ba aling do bat ulapan na igi shiti she Damascus syaki snagok balada un syam yakinu kinuru ki bana kane kelenti laki senrang ni ki kintai unyo le lam yaki balakom she Jerusalem kang ni ktin jublai ka ong ba usol udah persat ia kata ka jing bernyam ba jing penyap yaki senran jong utrai udah persat udah bernyam si syam dalok mangate ngam ken la da di senrang na kan thai ngam ken de mano dalap mangatu udah bernyam si sya udah persat kata ka jing bernyam ba kata ka jing peniap naga benta kita kisenran jong utrai udah isi yap kisenran jong utrai wong bakane di ka kamkai sudah kane tangka jing syukor ka jing lamler namalu ken mi kata niam jong kadi ka babahatam kadi ka original hadin nang takat budang le kom ta terter ka babel gitu ka ongkom ni tikat ba udang le pelajar bola poi hajan Damascus kendit lateng shine lep saudong ya ka jing shai na beneng tiu la kelon kram kendo bolu ya sngo ita ka ktien ka ba ong sol balai me pen stam benyanga tiu la ong melong atrai tiu la ong ngalong jisu ya uba me pen stam ben kalong ka ba ya me ban kenjat persya ya giding tendung maka babel ka ong ni habaw la knyo baula snow mayan wal ong atrai ayu me mon yanga ban le ni ihang ni naka jing shulur naka jing bitar naka jing dom naka jing persat nget ka bodang shong at kulai jong ban lech sata shpo Damascus ban kemno ya kita gisenran utrai ki bala ledri she Damascus hakata ka lenti tan ka Bible ka ong ka wan ka jing shai si sha kata ka por ka wan sha ka jing shai ka bateng shan lep baro saudong ong ka Bible ka bawan na beneng bat kalmi ro ta ka sur ka ba ong as all sol
balay me pen stam ben yang u kan dit thread wong me day way tau bi tho yang way tau ba khat ga kerteng yang but kasur ka ba phai ktien nang ta ka ong ngalong u Jisu yo ba me pen stam ben u Jisu uwan ban kren daladi yo sol ong sol balay me pen stam ben yang usol uklam penshitom yo Jisu u penshitom yi kisenran jong u Jisu Henry habala penshitom yi kisenran jong Jisu kabamot ukta be yo Jisu namar kisenran u Jisu kidei kamet jong u Jisu kamu u Jisu ulong attach bat ki kadon ka jinge dei kalong thikum ba habala shong kurem ki ong ar kil elong ka way shisha ha u Jisu ru habangi pediang i u ngil along ka way bat u te ke ei ka bangi ya leng pa ka jim ka jungi kam kta tangi ka kta lang yu try habagawan ke jingle ke jim ka jungi kum ki bangai ken ma gne ka way kam kta tangi ka kta ru yu try tading ta u Jisu ong yu sol balai me pen stam ben yang udah lengo hi hang ta udah wong kai ka ta way me dei way try wong ka babal ke thu ingi hang ni ba udah khnyu udah somayan ula shep tieng ba kata ka sur na benai ka pai ktien ka ong ngalong u Jisu yau ba me pen stam ben baru ong kalong ka ba ya me ban kenjat persya i keding tendung kalong ka ba ya me ban kenjat persya i keding tendung mele ba ngam mlong ong u Jisu tading ta nakata ka jinglong riu nyam jong nakata ka jing sushit ka jong nakata ka jing snow jong ba udan nakata ka ba shisha Henry hakane ka klip mat u ya kendu shisha yau tau ba shisha ba u tau de Jesus Christ uni ubre umutur ba udai shisha u ba dan ka jing shisha Henry pai usai katakan niam kam dei ka ba shisha u Jisu dei ba shisha but na do ba yo pediang ya u Jisu no e na niam but habula no e na niam u kalalong u apostol jong Jesus Christ u kalalong shisha u tau nong ya lap ya ka gospel ya u Jisu bala yap pa u Jisu bala mipat u ya lap ya tau Jisu u ban sawan pat u tau Jisu u balong halor ka kerteng baro but hadien kene ka jing Shem hadien kene ka encounter usol uklalong sunan upol lakala ka jinglong lakala kata ka jingem balakala sunan wat ka kerteng ru na usol sya upol badai hang ne kwa ban ong ifi ne ka sngi lat no Jisu am nan jing shisha kamdan ka wei pakaniam ka bakhamha kamdan pa ka wei ka jinget ka shisha udai u Jisu ubabahatam batang u Jisu ubalong ka jing shisha uni ubre ubam nget uni ubre am ubam dei uba bietru usol jo ka tarses ngong ifi udei uba start ni ka start tam lada dei ki ni kisgi la yo ka doctoral degree ubala tip wat ye kita ki an ki hukum baro ye ki jing tho men barim baro ula tip lut ye kita ki an ki hukum ki kanun baro but dei uba biet bara bo yang khmat jong pistas udei u governor jong ka himarom ka pe ke Jerusalem ka daga por but haba yang u pistas u itho ya u Paul ba udei ba start ka babel ka hang ni ngi puli ka nong ba pun rew ka khat ba sound ki kam ki apostle ong ni te ba udang ya sa yaladi kum ni u pistas ula ong da ka ktien ba jam Paul melamwir ka jingbun ka jing start jong me ka pen lamwir ya me Henry Paul ong ngam lamwir ko pistas babahatam Henry ngakren shina ka ktien ka jing shisha bat ka jing tibreu u pistas utip ba u Paul udei ba start u badan ya ka jing tip dei bukren lamwir ko abanong ifi ta ka ban penget yu sol you ka ba udang long usol jo kata search penget mla ban penget bi kum to mla te ban shu ban convince you bo Jisu dei bu shisha Tagdaw ang kata kam kai sudah ngam nget namar ustad pelat. Re anda habula ya Shem dala dia yu Jisu on plan u Jisu de bushisha. Ma dia ke jing ke jong blay. But la plate dia tiki kaman bagen jaman sim ke jong. Namar shwai kata am habau yu u tra kata ka jing teng shan kata ka balat teng shan ka bala shai kedar hanta. Kalau penmat lagi kemat ke jauh baka Bible kaum kita mi kita kisarau naga kemat ke jauh damat lalai senilai miet.
Udah matla shisha mar udan ke jing matla ka bakan jaman sim tahu. Ki riung nyam am ngatip ya kan ka wai am ki don ke jing matla bakan jaman sim. Usol udah matla ado kata-kata kata ka jing matla ka dami sinan syakmat ju. Kum kata ka sarau ong ka tien ke jong blai. Le se dan apeng jong pi yang ni phim ngat yu jisu. Kadang ka sarau ka bakan jaman sim ka bakai ka khamat jong pi. Hatu phin ngat ado dalayo yu jisu. Hato pinget hadu ba ujisu nuan keren hi pi. Lada ujisu ulada wan ban keren yau pol. Kalba udang long usol jong ka Tarsus. Yau ne ubre ureuniam ne ki reuniam. Utau ba dai shisha u parsi ne ki parsi. Utau ba it na ki ba itam ya kanyam. Uwan ban keren ba udaya syam shisha ya ujisu. Bat udah kala ka bamot. Ngakpa ban ong ifisa ka eipat pikwa ka jing shisha. Saka eipat pikwa ka jing shisha. Namar uni ubo it na kiba itam ya kanyam habu ya syam yu jisu ino ay kanyam. Ino ay kata kanyam tenrai ka jao. Bat ubot no yu jisu na do kata kakalemat. Baruang ini kikintin yang aban em kalong Chris banyak kalong gajimentoy. Lada shim lamat shisha, lada shim la yosngaw shisha pitrayun kala. What mutat. Henry namar bakaladon ke encounter. Bagaladon kata ka Jieshem wong pleng ujisu udai ubashisha. Pleng ujisu udai uba im. Pleng ujisu udai ublay. Uba itu yang ada ke kerteng. Tadi yang tahu dah kelas nan kata ka jinglong jingim ju nado kata kesni. Baru kelalong sanu apostol jamu Jesus Christ. Tat ado ka jingyap ka jamu. Tadi yang tahu ko abang ifi ka kesni. Ada uni ureuniam na ki reuniam besyarkai tam ukala. Kada yang iru bangin kala. Bangin buat yau Jesus Christ. Ino ika tu ka jingat berim jong fi. Ino itu kan niam jong fi. Ino anray buat yau Jesus Christ. Kan niam berok kadi ka babahas dah. Tang batang ka way ka syubha. Anray kamla ban penem. Kabahalot kan niam. Kamtan ka nuno kan niam. Kabahikaya ka jing sniyo. Anray kan niam kamla ban penem. Dai tamu Jisu bala ban penem ya ka jing im ka jong fi. Dai tamu Jisu bala ban ai pi ka beneng. Namar mau de utrai jong ka beneng. Upol usno thuk ya kata. Uni ubastat ni ka bastat tam upediang yau Jisu. Tada wala biek ka jing ka jong fi. Ba fin kan tat yau Jisu. Wala biek tat yo ba. Pin babi shi jing tat. Pin babi am. Ba pin da babi shi sha. Shabam jikota. Tagadi kata upol udah bastat usung tu boyo i ke jing sha utip bakani ke de jing sha umde bakle biet umde bushubut rumah kum tu udah bastat busu tu bakani ke boyo syam ke de sha udah syam sha yu jisu udah kelab udah bot yu trai tadi ta kwa banang ifi ke skim ta bot no yu jisu pi bilang dan barang i ikin nyam ki rukam jo fi no kita bot yu jisu pinom yo kum kan ke experience pi bot yu trai finum babiet ta si sngiru pi bot yu try ke jing kemen ke jing suk ka bor kan wan ke jing nang ne tai nga kwa abno fi la pi bot yu jisu ka mot pin ya ya kata ki beds of roses tai fin ya lamba kita ki beds of thorns kala dap keren ni kata kindan ki sha ki bathar ke jing ke jong fi kindan nang ne nang tai udan ru ba sha ba thar yu pol han na mar bu it pala yu try wong kamper to sha ba thar yang ngan buat bi yu try ngan shakri bi yu try na mar ngatip ba udai yu ba shisha ngatip udah uba im ngatip udah ubelai ubut tadi kesini ko amno ifi putra ukhat ifi kumjo ukhat ifi dah kerteng ngari kesini pi kerteng ba Milan ne wei ne putra ba Milan putra ong buat no engam ta kesini dan apreng jofi pi kerteng ka kong utra pen i nga bas dang duti ka kong Teresa na ka ine ha Teresa kong buat no utrai khat ifi ni kesni pedi ka reuniam ha tamu trai om buat ni kan niam kam la pedi ifi kan niam la man ker khu ifi dei tamu Jisu ong ifi buat no yang ba Milan kong Teresa don si buat ki kerteng bo blai u khat ifi ni kesni fi sngo utrai ku ta ifi u khat ifi da kerteng buat no nam ta kesni nganum keren slam ko ban duai no nakabanta jong fi gani ka por menta filaban ong lang bat nga gani ka jing duai la fi sngo sha utrai khat efi utrai khat sha efi khat sha efi pendami yaladi wadum pen pen ka o yaladi pen rit yaladi khama jong trai buat lang ni jing duai bat ngan shira efi buat lang bat nga ong trai Jisu
Ngasngungo me khot inga. Daga kerteng hagani kesngi. Ngatip bamadeu bashisha. Banagani kesngi. Ngalarai ban buat ya me. Jisu. Ya rap ya. Na aingo try. Bangatip ru. Tangah me. Ngayo ya kacing penem. Ngayo ya taka garanti. Ya kataka bapam chukot. Aingo try me khot ya. Melajit ya. Melapin im ya. Nado mentagasngi. Kabura mga asya me. Jisu. Amen. Try lo kerkui pi ni kasngi. Nakwa menduai ru. Nakamta jong pi ni kapor. Try ngaduai ko try. Nam tani ki khut ki jong me. Ki bela pediang ye me ka ni kasngi. Ki ino ini kan niam baro ablay. Ban bot ye me unong penim. Ban bot ye me ubalong ka lenti ka jing shisaba ka jing im. Ban bot ye me ubalong ka jing mi ipat ba ka jing im. Ban bot ye me ubalong ka ta ka jing kang jo ka jing im. Ban bot ye me ru try ubalong shisha. Uding sawan uba shisha. Ban bot ye me ubalong ka jing shai jo ka pertai. Ban bot ye me go try ubalong ta kupu jo ka jing im. Ban bot ye me unong aplang brot uba bah. Ban bot ye me do menta ka sngi ko try. Baka duai men kerku ni kon do menta ka sngi. Komba upol ula bot ye ujis ka sado ka bakot. Pir fin bot ye try hado bakot ka jing im jong pi. But fin shakri you try, fin yaro you try, fin ben krawi ka tenge jo try un slap fi un ai bor fi un panan kam fi na ka benta ka buram ka Kumula panan kam yung new sol jong katarsas bakalalong upol ya pir kum ju un pen kalana do man nakasngi on panan kam ya firu barba nam da kaburam jo adwai ngada kerkui fi bakalong yeng long sem jong pi baro hagar tengu jisu adwai amen amen try na kerkui pi ngse sem yang la shai kasngi la pidang don ni gijing kwa yaslok pila banwan syakane ka sanda ka jong ngi don hang ni sngi baar sngi balang pada kisah jangan juga tak yau. Naruh kan wei berjim step. Pila amnuan ginyo abanya duai bat pi ginyo aban syakri fi ulam baga ketian. Terain kerkui fi ngin saya sempat kebelah buan. Lalu fi kwa ban wan jeseng ru kasngi balang gidan ke jeseng porsan baje nang ta kasngi sa jangan ru porsan baje bat kasngi trai ru gidan haga porsan baje. Pila amnuan gini gilai teli kasngi balang sa jangan bat kasngi trai. Pila amnuan san baje Nuan ban syakri utra. Boleh kerku fi ingin saya siapa kalau si buan.